Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum shibenta ban penpau ke jing sngok kemen ha kabe day bat ke jing yo ke jela Meghalaya ya ka nam lado ha ke lempung Ïalehkai football ya ka bala tip kum ke Khelo India Youth Games arajar arpulai ha ke kerdan under 18 ka bala penlong hanong ba Tamil Nadu nakaliang ke Tnad Ïalehkai Sports ke Sarkar Jylla lingba ke Directorate of Sports and Youth Affairs kala penpendapat ba bahaka shitarik urempang arajar arpusau haga por shibaji no phaisngi kan sa penlong ye ka program penkup Burom ye kena Samla jong ke Jylla kibala mi khmat ye ka Jylla ban let ye khun haga ni ka lempung Ïalehkai football ka ba he hapo kari ye ka jing penkup Burom an sale ha ka rukom da ka ba kit ye ki nong Ïalehkai hajrong jong ka trong lani kata ke open truck road show kabala penbet da Tnad hi bat an yat ni ki surok ke bala jit khnang makanam kta ya ka yat ka yang jong ki pat ba ka nong ba ki surok ki ban sa pendon kam ha ni ka sngi kum ka dak ka jing Pdiang Burom ya ki khna Ïalehkai jong ka Jylla ki kinthum nadu ka jaka basdang kata ka banalari world cars maulai petrol pump maulai yoringham sengkhasi college Jaya Mau Bena, Jaya Pdiang Main Road, Maukhar Main Road, Matpran, Police Bazaar, DC Office, Raj Bhavan, IGP, Additional Secretariat, Main Secretariat, DC Office, Watts Lake, Polo Market, bat an penkot hamadan MFA, ha kabaan sa yoru ban penlong ye ka jinyalang ka balengkot, ha gani ka sngi.